Ngai kublai fi baro kita try Jesus Christ. Ini lagi sengi ba ngiron kam masuk tu bangim dei ban long ki break ba sen jar ke jingai ke jongi. Hindai long ki break ba khlain ke jingai. Ngim dei ban long ki break ba shep tieng. Kar hadu ba ngina so ban yo pang no. Nambar ba ngitip kini long ki si hoi ke jing terju ya ke jingai babon ki para Kristan para bangai kham tam bar ke wiru ki breu ki ba empat tip yu try jongi bani ke por hoi ngina ban siem ya ki jing da ki jing ai ke sarkar ki liang benta baro bagi long ki breu ki ba nom ngat hanu ja jing pang ki jing sitam ki ba ngio so ki ja ki ba bon ki breu te tang ko ipat ke long kong bangen ngim dei ban dong ta jing shapting be ka ba ngi shapting la palat baka jing shapting kari ka wai ne ki bor ka jingdum da ba ong ne ki bor jong baman ki bawan nasilendet ban bershapting kong jong blai hai si bar bo tho apostol paul cha Timothy nang ka baning kon khat banyo wang o blai kram ai ngi mesem shapting dei kamen sem jong ka bor ba ka bor hani ka kren ya ta ka bor jong ka jinget ka bangire bandon baile persya igi bor jong ka jing pensiap ting baro ke ban bo ngurkom ka mau pol atho agi bangai ha ki badan harum ka lenong ba fra si rom lenong ba fra de khat khatsan bangim dei ban long ki bre ke ba shapting ke ba ngi julong ke ba shapting man chua de ka dei long ka khobor ka an pen so thu afi ba klan ke jingen nang long ba duai supaya ke por nya ban long jesang biang ke bang julong supaya ke por ngala masri blai ke bang ju chakri supaya ke por ke bang ngala ban ya le ya wan cherom chenang rong ke ba hi sam rong ing para bang rong ing para marian kam non si ono ke shapting ngai iskang ke por kan po kum ngata le ne ke por mta par bang sibong shapting on keleng sodong ke por sai ba ri jongi rukum jo ba le sa hi sam nya fi rukum jo bagi ban duai jor kan ba blai ai ke bor ke jingai ke ba scam bagi plek ten jo blai bala thok ten jo blai ba ya jing kawan nak biak so ten jo blai bar ga ten jo blai ka ai persai bor ngi bagi long kiru persai ba khlain jing jengi ba ngi nom sep tieng long kiru ba khlain jing bat nang ta ling ba ga jengi na ban job ya ki e baro ki ban ya le ya ki em ka jongi lo ga si hi nang rom pra le punyo kam kraw mangi ilong ti nang job ya persai baro hoi gidi banduai ngini banduai ban sumar la deru na ki jo por long banginde ban highland ya ji shapti ng bla palat ka bar ki ni sengi adu umlong sho banyak keren banyak keren hang ni so long sho ya keren hang no so nya so thai nei to ai bangin long ki ba kung bangai how try ji so ngin dar ka mesti ko jin slor ka jingen ba ngin long ka nuk sai ki wei pat ki brio ki ban ka shapti pat limba ka jing da jing ker jong blai ngin duai putrai unang da nang keringi unang tap mi snam mi try Jesus Christ u sai bor ya fi yang ai ngilang borok per bengai hang ne ane gri jongi bak lang gri por sai tum lai ker hui fi sigi do pat ka por law la ker hui tang try Jesus Christ sai sen pat amen but amen